Kamta tungina sengap ya ka ka ba uba aden ubade unang yalam jong ka sengwi pipi udan ban ong bat ban kren ya ka ba ulato bat share hapo kirensan social media. Ni pdiang subhai pi ki perlok ki video sengutenat ban page ya ki video ha kaneka channel Ukhasi TV. Uba aden milar basayomot ubade presiden jong ka sengwi pipi ulato kumne hapo kirensan social media. Ngalong ubadon bok bangalayo ya ka por ban im ha ka jinglong kena ringkat kiktin sneng kiktin pen i ki jing hikai na kiri urang ba bat ki temen ki kru ki ba hikai bat yai pen i bangin tip ya ka akor bat ka burom ya ka babha bat ya ka basniu ya ka badei bat ya ka bomdei ngadas ngoseng e shisha ban pej ya kito ki ba syam jing e ban tip ya ka babha bat ya ka basniu ka badei bat ka bomdei kim tip shu ka akor bat ka burom nila sa kena shisha kum ka jaj benriu lanang duna kinong pen i kinong hikai kinong sneng ya ki babha ha ka imlang salang kham tam ha kine kisni ki bamenta long uba aden mila basai moy kade ka jingkren jong uba aden bode unong yalam jong ka sengwi pipi kadai kalor ka cingbom don syu ka akor ka burom kham tam ha ka jaj benriu bat ha ki imlang salang la ki dei ha kino ki benta perlok pilak ban komen hapo comment section ya ka ka ba pisngau na ka benta kane ka jingtho jong uni unong yalam jong ka sengwi pipi kata uba aden milar basal moy bat nada pidei ibadang themai ha kaneka channel wat klet ban subscribe ya kaneka channel Ukhasi TV bless you. I'm